Kini kilong kijing penitu pau hanga kibanga kwa banya thu lem hapi baro kibayo snow ya kani boblei unkta ya pi ublei undon rengkat bat pi baro boblei kijing it ublei kijing snei bat ublei kijing map e unyo jaka kijing em ka dot not ka jong pir kumju kani kalong kijing penitu pau kabanga layu e ho bunai jun jong ar hajar khan riu habalapan pau hangai kijing kang beneng basatang kandiat on sa kangno yaka bangam shamna sungu thu ikini ki baro an ringa shem yaka bakalong ka jing pen I ka jong turai yanga bakata ka jing kang beneng kansa kangno ngimtep lanu ka por kan long namar baka shi hajar sngi kalong shi sngi ho turai baka shi sngi kalong shi hajar ho turai haka shipho tarik ngalayu I yaki jing tho hang te ha beneng bat ngam da imat bha bat ngala kerjau lagi kemat bat ngala ong ni ngam yu I tho ayu hang te nda bala weng yu tol o la tho de ki dak ki ba he bat kita ki jing tho kum ni to kala ka ba mot phi baro ki bala thau de ki shin reakti bat ha ngala kendit ngala shepting namar kita ki jing tho ki baong to kala ka bamut phi baro ki bala thau daki shin reakti khat ar tarik jong benai November ar hajar khat khandai hakapor ar beji ngala kendet na ka bayo thia bat ngala khabrip ye ki khmat haba lapen I hanga ya artli ki bol kawai ka bol ka don ko bat kawai pat ka don ka snam bat la kali yang akan jia ayu lada khle lang yakini ngam sungu thau shu ngam shempang shu bat nga khap biang ki khaman ngayu I biang kum ki jing tho ni ka kot baher ha beneng bat tho galatia de ki dak ki baher andang laplit ki khaman nga perkhat ka tho ayu ha galatia utruai kwa banong ayu yanga sau khan riu men step nga shim ya ka bible nga plate ya ka bat ka kren shapang ka hukum bat ke jingai haka arpu sau trek jong benai uba khat wei arajar khat khandai ngalayu I biang ki jing tho bala tho da ka ktien pareng motivation ktik jingmon nipen khi men sim haka arpu nyau trek jong benai khat wei arajar khat khandai ngayu I kum ka copy ba tho alarm time bat ka babut why God hapdeng nga kham yu issue ka tho ayu ngai istang ka bakut ka baong spread the word of the Lord ye kitaru la tho da ka tin pareng hi te hau benai mi na du khat wei tarik hadu khat sau ngam da kan mau bha ye ka sngi ye kitarik jo arajar arpho ngalai I ye ka ding kaba jerong kat shirin yang breu kaba syad akhmat jonga bat kaba yad ruha shua jonga hadin jong kata ngalayu I ya ka sunduk ne ka jengkang ngam itu ba kaba he ba kaba da kaksiar pakka kaba pernai haduk kata kayat hakmat jonga haka kan riu terik ju benai me arpo ngayu I ki jing tho haki dak ki bahe kaniru la tho da ka tien pareng hearing but salvation ngam su thu shu ki jing mot jong ki ayu bo play ukwa lani ukwa pan pau ka jing im ka jonga ngapan ka jing pen shai don ki bangayo don pat ki bangam yo Shibun ki jing penitu pau turai pen I yang ati bun palat ki bangam la ban ya thulut hang ni badha ka arpo pratrik jong benai ba arpo wei kadai ka se sandi kidai ruha ka por men step hi
Ya ka bau try jonga uju pen kersiu tia yang gitu ki por lai bece lai steng uju kersiu tia yang bangan yo man syong ki kejat ki jong u layu i badon ba yang ya ka breastplate ya ka bracelet bat ka cap ngiyo man puli na stiski nong Ephesus kala nong ka ban riu ka ba ka ka ba khalai ter hadu kan para ya ki jingda shadem ya ki white lam ya ka tupia ya ka juti ka bauturai uong yang bangin kum ki atiar ku pa ki jing ka jongi bang niang yele ai ni por kum juru ha ka nyau trek jong banai balai arajar arpoi ka por lai beci do sau beci men step ai ngalai yu i kum bagi breu ki babun ba ki breu ki hair sebeneng bada ka pratrik jong banai April arpoi kadaya ka si Thursday ka por sau steng men step ngakentit nakabayo tia bat ngadang ruai cigirwai ngarwai hang ta hapo kata ke jing pot sniu ke jonga netip kadi sakawai pat ke perthei ke ngarwai tere nam hadu ha perthei ngarwai kata ke jing ruai kata ke jing ruai kalong ke bakta hadu kata pada dua perthei ru ngarwai ya ka ndang la pelit iki khamat ngakap biang yaki kemat jonga mangalayu i pat sesisin lapan pau yang ya kan ke jingkang beneng ke bapelitang kan diat ba bat ke bapelitang kan diat bat kami ke jing taba nak kejat kata ke jingkang kata ke jing taba kalong gumba kata ba ke banasya jengai ba ke bataba haduk kata ngalalet syajan bat ngala perta ani ke jing pernai ani ke jing pernai bat andang ngala jan poi hajan pa ke jing kang kala kang no ngala duai ho play ko try tu pen sayang ya ki ki ba meju pen pau hanga bat ha kani ke sengi jong ka arpu santrik jong benai basau arpu we shua bangan ke na ka jing tia bingi ju pelong ro ya ka jing dua step ngalai i kum keding ka basat kenting shani bat shatai ngasu thu bau ding men sim ko chung blai ubayid ya ki men sim ki ba kodor ban yo rung ha ki jing im ka donot ka jongki ban yo ban kata yaki ban yo ban pentrei ka jing im ka jongki kumju ka ar phulai tare ju banai basan menin ka badairu ka Pentecost tul Sunday ngalak hidang step ha ka porsan beji namar bang apang keterpeng ngalaki ban ngalong you try ngande exercise shua kandian tinggal lahir shani po ngale exercise kandian mabapang palat ngamla ban le bun ru kumta ngalale biang ngalale kiu biang shka kamra ba shadrong sheneng ngala shong hajing kangin ban ngapai stay samadan rei ka men sim jonga ka snusi adu kata ngamla pan su thu man ngam tip ru balai ngalong kumta ki khamat ki sho samthia ban ngala ong yu try ngan thia khandian mo namar nga shay puli Bible andang lakhi na kabathia ondang lathia hangta ngal kendit siting kendit thia rungam thia pej rungam pej ngasuthu banga klem dei banga yot thia hakapor nyau san phusan men step lawan ka jing pan pau hanga ya ka beneng
Bat ngelayu iya kila bakat arliang. Bat ngelayu hiu kulai ubali basong ubriu. Bat utau briu upong ia kapan siat kesiar kaba pernah hadu kata-kata kaba kekamat junga kamlasyu ban pet bat kekamat jung kolong kumba pai syakani ka perthei ngalakan det naga bayo tia naga jengkenyu baro shiranyang ngam nang syu ban keren ngam nang syu ban ong aduh mga ngakren ya kaniru menta ngakenyo bat keti kenyo ban met siyo ku para ba jonga ku kihemen ki para ki jonga utrai ula januan tu pashu blay tu kelak bemut tu pedang ya ha kecingim ka jong pi kunong unong penim jong pi bapin yo map no man yo map no ya ki pop kirengkang ki jong pi dei tang daga badu wai ngin poi shu blay dei tang daga ba ruai ngin poi shu blay dei tang daga ba ngin puli ka ktin ke jo blay ngin poi shu blay henry daga ba ngin kala ka bamut ngin ai tilot ila ka jong ka jing em shu ngin ai tilot ilaga jong ka jing em shu umen sem ba khu jo play ushat kan ting ha kan hadu kini ke por ba uyet ikimen sem ke ba kodor ke ba pandem rich la de khamat jong ba wat yo play men step dakat to no baro dakat jing jana baro ngakarpat ya phi ko ki men ki para ki jong ha kapor kam don shoot bangin nang yale kai bat kani ka perthei henry ya ka bangin kala ka bamot bat ban pediang no yo chi su kum unong penim ka jing em ka jongi kanang bangin ni long kum kita suti ki pa start ki pa pan kre la ka jong ka jing em ne shem yo try yo bangin long kum kita suti ki pa bi ki ba wat ya ko penyang habala wan uta unong lek kurim pai no shu blay kan badang don kapor ublay udang khot ya phi baro udang khot ya phi baro hadu kan ni ka klim man u khot ya phi baro ba pin poi she ka jing kala ka bamut bat bangin yo le shakati kri kanan kri ka ba ka jong try jong ni u jisu ku blay shibun ya phi baro ublay ka jing suk undat ringkat bat phi un ai ka jing suk ka jing tengen ya phi nga ka benta ka buram ublay amen